kynhun jong ki nongtrei ba la sngi ba ju tip kum ka All Jaintia Muster Roll Workers and Labour Union Khliehriat Block, ha ka 5 tarik Rymphang ka la pynlong ïa ka program ai jingpynshai halor ka jingsniew u drok bad ka jingpang AIDS. Nalor kane la pynshai ruh sa ïa kiwei kiwei ki mat kiba donkam ïa kaba la pynlong ha Community Hall Khliehriat West, bad la ïadon ryngkat lang ruh u advisor jong ka union u Bah K L Pariat uba na Jowai. Ha kane ka program la ïoh ruh ka jingpynshai na i manager jong ka MCSWA, i Kong Rinibet Patlong, iba la pynshai halor ka jingpang AIDS bad ka jingsniew u drok, bad ka president jong ka All Jaintia Muster Roll Workers and Labour Union, ka Kong Dayowanphi Ïakai, ka la kren halor ki lai tylli ki mat kiba ïadei bad ki ba trei ba la sngi. La ïoh ruh ka jingkren na u Bah Pariat uba dei u advisor jong ka union, u president jong ka All Jaintia Midday Meal Workers Union, u Bah Jerry Suting, vice president jong ka union Khliehriat Block, i Kong Wanbiang Sutnga, bad kiwei kiwei. Jaintia Hills ka ong ki ka red zone area, mut hei toh wa kani ka kjut HIV. Toh da bun ha ki bru kiba ïoh ïa uni u kjut HIV. Mo, ka ma ju sñiaw hi ju mih chi ka khubor no. Ong ka Meghalaya AIDS Control Society. Ong ka East Jaintia, ka West Jaintia, wa ka East Khasi Hills, kita toh ki le tylli ki district mo, kiba jur kini ki bru kiba ïoh ïa uni u khñiang jingpang HIV. Te dei te daw em kam i, mo, em kam kani ka awareness. Bun sien ki bru mem interest ki u, mem sngewsuk ki, man ong ki pynman awareness program shaphang HIV, shaphang drugs no, mem ki wan. Ju em ki wan. Em ki ar, em ki phai le, ong ki i ha ïung i mem di, ong ki i kai kate ruh ka jait ki jut im ïoh i ka. Ki bha im em uñ mi, mem toh i ki uñ ki wala ki wan, im ïoh i ka kata ka jait ki jut. Ne te daw ki bru mem sngewbang ki wan, u li ap, em ba por man nga ju khana krom ma chi ïung, man wan ki jan ïung jan sem shaphang HIV, kam kate ko ki ka batai chi i ne. Hynrei mem sngewthuh ki, ka man poi ka jaka, cha ïung cha sem ïong i. Mo, te lyngba i jingtip ïong i, lyngba i jingap ïong i ki awareness program, te mynta da ïa i u, ïaid na, ïaid na kani ka kjut no. I bi to i jinglai luti ïong drugs lyngba kani ka luti ïong i, lyngba uni u National Highway ïong i. Te dei te daw, man lai luti u, hiar no, hap no, hap u kut luti, siah ka lyngba ka Silchar, i em i ha ka, i em i ka border. Mo, border wa ka Myanmar, itu ki thaw supply drugs ki. Mo, siah ka lyngba ka Manipur, Mizoram, kine ni nong lai luti ki. Anda lai luti kine ni, rah drugs ki. Rah drugs ki ïoh supply ki kylleng kylleng. Te shisha East Jaintia, em ko ha kata ka National Highway, em ko ha kata ka thaw, te dei te daw, bun ki pli kine ki khynnah, kiba ngop ha u drugs. To sngewthuh phi kam te, ntoh wa kha khon i dei ki sih. Ntoh wa sih ki khynnah, ntoh wa sih ki khon ïong i. Toh wa la luti, wa em u drugs sajen. Mo, ite u pynban ïa u ngop kini khynnah. Baroh compulsory, baroh ki kynthai ki u pun khon, hap lai test ki ïa uni u khñiang HIV. Lada neibhah ni i daw, lada chem ki u katu ka bei man HIV positive ko, ïa u lai li smat ko dih dawai. Manda smat ko dih dawai, dep ne te pyntlot ki u tu khñiang no, u khñiang em met ïong ka pyntlot u, manda kha le em kam li kha cha hospital. Kynmaw ha ïa te, phi ki em jar jar, trai ni da bun ki shnong wan phi, ïa kynmaw phi wa em kam u kha khon cha hospital. Neibhah, manda kha ha hospital, kitu ki doktor, long gi ki u ïada ïa ki khon ïong phi, ïa u lait ki u ïoh ïa u khñiang HIV. Mo, lada kha ha ïung thikna ba u ïoh. Neibhah em dawai. Te ki doktor ki manda kha phi hospital, ki daw em ki kynja dawai, wa i ki ïa ka bei, wa i ki ïa i khon, ki doktor ba tip ïa te, ïa u lait i ki khon u ïoh ïa u khñiang HIV. Ha pyrdi ka HIV wa ka AIDS. I juh hi ki, tang em ki ka jingïapher. Manda thoh i HIV stroke AIDS, ju thoh i kam tu no. HIV kam batai phi toh ka virus psiah ha ka met ïong i no, tang chait khlan i no. Lada nga em HIV ïa, lada dih dawai ïa, nga kam ni ïoh phi nga. Ïoh phi pher. Tang wa, lada dih dawai, hadien 7 snem, chong ka kam i jingkhlan ïong ka bor met ïong i, 8 snem, 9 snem, ha kita ki por, sdang ki u kylla cha ka AIDS. Ma. Sngewthuh phi dang kate? Hei por ba ïoh phi u HIV, toh ïoh phi ïoh khñiang. Man ym bien phi dih dawai, lai ki sngi ki por, tlot ka bor met, kam batai phi mo, tlot, tlot ka bor met. Man dap, man tlot ka bor met, da ïoh phi ka kita ka AIDS ong ki acquired immunodeficiency syndrome. Toh ba ïoh phi kita ki kjut bun jait. Man da tlot ha ka met ïong phi. Nang di ko leh i wan i wan, no? Da tlot ko. Neibhah da bam kani ka khñiang, no? Mem dih dawai. Tlot mo de. Man da tlot ïoh kjut. Ïoh TB. Te TB toh u nyngkong ruh u ïoh manda em HIV, manda tlot ka met ïong i. Mynta manda em HIV, manda tlot ka manda bit dih duwai. Te ba i leh ka TB toh ka airborne. Toh u em sawdong ïong i. Manda em kjut TB heini, da u chi synrieh ne. Law chi wan, law wan tu ne, peit ha wan bru wa tlot do, nong hei test bak no. Chi phi u khlem mem. Hynrei ha uto bru wa tlot, hei te toh bi ka TB. Te dei te daw, te, kate toh ka AIDS. Manda ïoh kita ki acquired immunodeficiency syndrome. Syndrome toh a collection of disease. Toh chibun kita ki kjut. Ïoh ki kjut bun jait. Ïoh kita ktien, ïoh at jingpynkhiang. Te tlot mhoi de. Dei te ïoh TB. Ïoh pynhiar. Mo, pynhiar da ki bnai lynter. Ka da dih dawai mchit ni, no? Kate toh ka stage toh da poi cha ka AIDS, mo. La mem da phi ki muster roll kiwa ba pynkhoi ïa ki dang lad. La mem da phi ki muster roll kiwa wer ïa u phlak ïa u rnem. La mem da phi ki muster roll kiwa rah ïa ki file hapoh office. Nang em ïa u mem. Mem de. La mem da phi kiwa rep. Daw ïoh luti phi ka khyndaw ba man sboh ka. Ïoh luti phi ïoh um ïoh wa khoi, la mem ïoh nongrep. U nongrep u tba u. Aw jan 12 kynta em lang u ka bei ka paw. 12 kynta thiah u chirup ka bei ka paw. Ïoh kba ïoh koi ïoh nong mara. Aw ma da phi. Te miet ki long ki pdet ki nong mara. Ha kine ki sngi wan la dang em sa phi ki ban bai phi kynthai. Ngam tip churang ka dei nga sa men ham pan ma phi sa ban bai. Ka dei nga sa men la dang em da phi ki kynthai wa chem ma ha ïung. Lada em ka kurim ma tang sa sula nga la ma be. Tang buk sa ki buk sa ki ma la kam yo. Tang wa chet ko kena ki bang kan. Iwa khlieh tam ite. Ka bu i mynsiem ïa nga ha wan ïa lang wa lai. Wan chet ma chirok. Kre lang na ka ïung ka sem. Phi na ri ka por. Kre lang ka dorbar chnong. Wa ki na wa ka balang, wa ki niam, mi. O ka ma ite mo wa tala ki chynrang. Hynrei u e bor e mynsiem, chirup chirup, nta u lai ki chynrang. Katte em ka jingkyrmen. Wa kane ka jaitbru ka ïong i. Wa em chini ki long ki pyrshah ki kyrkhu Blai. U im. Ila wa ka lama ini. Wa ïoh wa tong wa ki AIDS dang pu dang pu ko, khynnah di drugs dang ki ki. Ila wa jia ini wa tong wa. Mbe ni ka ki tre ri tre ma long chim ka jingkitkhlieh. Wa kane tong ka khyndaw ka ïong nga. Kane tong ka um ka ïong nga. Kane tong ka khih ka ïong nga. Nga man tre ha ïong. Lada em i sñiaw man tre hi ka khih ka kamai, i lum i pdeng, ïa ka yung ka sem, ïa man u nongbru. Une u mynder ri, ïa u wan psiah heini, u wan dai drugs heini, u wan dai kiad heini, ma ka nong be. Ïa u wan heini pynïaid ïa ki kham ïong. Kane ki daw ka por nang biang ba, tang ïa rynti. Ba ka ri India jong ngi, kane ka thaiñ state jong ngi, khamtam i kiba em heini. Ka sorkar India da ïoh da pait ka ïa. Kam ki nongshong shnong ka ram. Mynta wan kine, im be na ni kure, ïoh re. Ki mynder wan, kwah phi na ka liang Assam ita wan heini, kwah phi na Bangla wan heini. Ong ba? Ba ïa thaw nang bini ban pynku ma Modi kata ka poisa phi ba. Bun ko, ong phi le phi, ale ba maman. Namar ïa kut ïa ki. Wan na ki na Bangla, ki na chong bun snem heini. Ram tok dor nong sngi da ma phi ni spak ni set jai nga. Nga ïoh 6000 snem. Nga ïoh spak sngi. Ba ïa thaw nang phi. Ha? Ni ti daw, em ka jingkyrmen na phi ki man bai. Hei sñiawthuh ïong nga samen. Ap da miat. Ïong nga i sñiawthuh. U Blai u mih u em ha waroh ki bynta ïong ka bathai. U Blai u mih u em ha waroh ki bynta ïong ka bathai. Ne hawa bynta ïong u bru, ïong ka bru. Ne te daw shna u ïa ka bei. Tho u ïa ka kynthai, tho u ïa u shynrang, pynman u ïa ka bei. I kamram ïong ka bei, i maïan ba lai, pynpsiah u ïa ka bei.